Down, down. Sunil Dianar. Down, down. BJP. Down, down. RSS. Down, down. RSS. Down, down. RSS. Down, down. RSS. Down, down. Sunil. RSS. Down, down. RSS. Keseng nilai wan ini ka ajan ini ka office jong BJP ban pau ya kajing sengo bitar ban ha kaju por kajing perem jong keseng ban kum jong kajat breuhi brakwei ya kajing kren bi ya kajing kren anna jong wei breu bodai jong ka RSS beru dekat jong BJP ya ka ba nilai i lengpa ki video ha kini sini umno kren ban penyesit perajat breu lengba jong kaniam di emdon kam su pen batai ngai bun ki pajba jong kajai breu ni kila sakhi ya kajing kren labla ka jong u ya kiri jingkren bi ki jingkren ki bay lambak la ki jingkren ki basniu bat ki bakta mat yong ya kajai breu bat kham tam ya kajing teli ha kajat breu ka jongi tena kali yang kaseng ni wan ban perem ya kajing kren jong u ni la thang ru ya kani keteng shop ban thang jam dau jam riu ya kum gini kajat breu ki bangi kum kajat breu ngim don kam bikin wan yuk kajat kajat breu jongi mar ngi soto balada kajing don jong gini kajat breu kan wan ra ya kapat ke pra kan wan ra ya kajing isi kan wan ra kajing pun jong kajing bamihun kajing bamisuk hapadeng jongi pardok prosnap tekawai ke ba nakaliang kaseng iwan hakani ke por kalong ban pun sothuru ya ki pajba jong kajat breu bateng teng ki breu ki wan nabar ki kren kasi ki sngo bagi nang kren kasi andre ngi sothu shai ba wanabar usa wanabar hi bat ngi kum ki pardok prosnam ini hi mangi ban yong ban sa ni takdau ngi don kam ya kajing teli ngi don kam ya kajing so jimut kajing ki khle iwe puwe ban ailat ya kum gini ki breu ki bawan nabar ki bayale ban penstu bakla ki bele ban yalam bakla bat kham tame ban perung ya kajing mut ki basneu ha ka donut ha kajing mut perkhat jong ki parro pasnam ku jongi tina kali yang gaseng bang bengiwan hang ni ban thang yang ning shop hendrei ni dawaru ba udai ban ai ya public apology umdai ba un susong bun sus ngapjar namar kani kalakta bahaya kajai breu ku jongi kham tame kajing ya teli jong kajai breu ku jongi te harju ko poru kumban supun kan mau lembah katu video ngi bola penan kam bah ya ka kerteng jong par joy bar ji joy kumban si thoi ki dai wei ni ki reu rang ba jong gadong ka than riwar si ba ka sunong ki thau ki burom ha bar udai rang ba jong ka niam seng kasi ya ka ba ngi kum ka seng ru ngi burom bahai u ba ha ka ju ko por udai rang ba lai don benta ha ka jing le hill state tingi su thu shai ba ka jing penan kam jong u new dekhar le sing ladong ya ka kerteng ke jong ba rijoy kalong ban supen bit ya ki parro parsnam ke jongi ya ka ba ki parro snam ke jongi ki di ban suthu bakum gini ki breu ki wan bat kilaj handrai ngi mangi ngi song ni ki wan ban berbi ki wan ban pensniu ya ka jing song suk song saing ke jongi bat ki wan ban penjot pen pra ya ka jing ya i ke jing jan jongi parro parsnam wat langi don hapreng ki niam ki jinget ki fer ki ba ngi nget te na kata kadau kaseng hang ni ke jan mit kasngau ban boru kajing keli yaki nong ilam jong BJP hang ni kiba boy ka office hang ni ayu kin le yau ni breu badai nak parti jong ki badai nak keme ka jong ki ka RSS bola kren penpat ya ka jai breu jongi bola wanra ya ki sembai ka jing ya pat ya pra ha ka ni ka jai breu jongi ngakar par we fi press emdai ba fin sia shong kli kiti ha ki ni ka benta ba fin lajru ban keli jing keli yaki nong ilam ke BJP ayu gidon ban ong ayu gidon ban penpa halor jeng kini namar ngi kum kejai breu hi ngi da sungu persya adu kata bat ngi nemla ban priang ya kejing keren kejing penpat jing ban pra jong ni breu ba kum pakai tai kejing semu jong ki hendrei lengba ki dakishen ki ba pau ha ke video kejing keren jong ngi so thu syai ba kadon ke ki ba support ka ba sik bapun ya ka ba ngi nemla ban batai ba ke bagi breu ki plan rei ngi so thu syai ba ngi pada kum kejai breu lada long kum no ru kijat niam paper ngidon lang jong jing hendrei kum kijat breu jungi ngi haban ya teli ngi haban ya iwe ngana nuk sai phi utlen unum bam ya unum bam itu breu unum di ka snam itu breu hendrei endi tang ya snam jong khasi lada de kristan lada niam khasiru hendrei ngi haban sothu ba banabar sok banabar kadon kam ya kajing teli jungi krem da ailat namar lada ngi ailat baki ni breu kin wan ban batai ya karum kong met ya kom im no kom bam jongi ya ka jinget ka jinget teli ka jongi ban penpai ban pra la se ka jing yonong kam de ka jongi ka jing yonong ka de ka jongki la se ka ngimtip ka don ka no ka political mindset ka jongki hadin rei ka don ka jing yonong jongki lada don ka pat ka pra hapo ka jai beri ka jongi nakaliang kaseng kan